Kumno perlag bero sa sisian pat ngapiang so bhai phi syakani ke channel jonga khasi terka. Ta minta sngi nginya shed no do uni u alu paratha liquid alu paratha longim dan kamban khamu ata ne u phan ruban stuffing ma longka suk bha. Aga karai ngala shimu jira steng shamai ngala sede daula kham I ngala thap uni pian. Sa ailang usam ken imru lada phi bamsat kadba phi bamsat kadba phi la nai da pin yong mo pin sao palaria uni pian tong sula kala uni pat ude uphan bangala de phon ngai afterly sa shukrut kumni la dem nang ta pade sa ailang uni us ingru nga shukrut kumni namar kidon bam sutnat em us ing e da shukrut kumni pade long ta kala khle lang su thu hi te sa khle bha ha du bakandala milai bha jafidan udhania ay udhania lolor mo o best bha da ay udhania smo ubi bha te kani kala long tengan bo no kamat pejashwa ngalashim ata ar pela ay langu shinrai khandian sakhle shwa kumni hadu bakandala mix bha o to shinrai ata tera adem nang to pade ngin saya ai ka ka normal bed mde ka ba khluip ne ba paja ba normal bed mo te sakhle jai hadu bakandala long bha Kleski di ban ka judi ban ai season ai Indian kani kala long te ngan thap no tu phan mo bangila de pen kre te saya kle bha ban utu ata ban phan di ban bain bha ka di ban long bha mo te fishet kumni am long ka suk bha ngim dan kam ban khamu ata ne yo phan ru ngim dan kam ban stuffing da shet kumni am long ka suk bha ki bam nang ban shet alu paratha le long ka biang te kumni hadu bakandala long kumni tingala aisi garam masala tang khindian ban shu sma ubi mto kani kala long tinginya shet na mo tingala pan klui kani ka pen ne ka tawa mo la ba shed ha ka tawa hi ka tu ka tawa nar kalong best bha te nai de pun klui palat ya ga tawa de ban ai medium tengal ai shi siang hang ni shule kum ne kum babatai da kala I shapo am te sapin phai no shiliang sa ai ka khi sa sta kum te na lor mo wan ai na po tabi na lor kum to phila ban pendar kam da kam phnyang rum phnyang refine mde to kam phnyang saw te dala I in shiliang sapun phai piang sa ai khi piang na lor hayingi lete man katayo ngi bam alu paratha kumni best bha ban ban shed ban eru long ka kloy kam da long long ban stuffing kani kala long saya persang mo perlong sabatai kumno kalong ne em Kubli shibun bapilai pe ikani ka video. Sngobha like, subscribe, but share.